Ale me wan shad shuwa. Ale, ale. La khot ni sia jong DJ wan shad bre bad Imilet. Nam shad re. Hat, leit sha ïing pha. Ale. Leh kam kai pynban. Ale pha shad shuwa. Ïa ñiom shuwa ne jingrwai, ne jingrwai. Ale, ale, la poi haduh 4 million views le. Ale. Te hello sohkhmaw dur baroh khoit. Hello paidbah baroh khoit. Khublei shibun ba phi la peit peit biang ïa kane ka video. Ba ngam jingrwai. Te khublei shi hajar nguh paidbah ba phi la peit peit biang ïa kane ka video sa shisien. Te mynta ngin ïaleh ïa kane ka jingrwai reaction video kaba la 2 snem mynshuwa. Ba la rwai da ki Imilet bad la don ryngkat ruh da i DJ Wanshan. DJ Wanshan. Te i DJ Wanshan mo, i DJ Wanshan i long kum tu DJ Khaled mo ba ong. Another one. DJ Wanshan, another one. Mo, rukom pyllait video, long rukom pyllait video ne DJ Wanshan ruh long kum tu kan. Another one. Hadien, another one. Hadien, and another one. Hadien, and another one. Long kum tu kan i bah DJ Wanshan mo, i la pyllait video ruh kiba shyrkhei shyrkhei ki video, ki video ba la kiew da ka million million views mo. Te mynta ngin ïaleh ïa kane ka reaction video Ale Ale mo. Te paidbah, ka don kawei ka request na ka liang jong nga, i barit ha i request mo. Te paidbah ngan pyni ïa phi mo. Long ka don, i don iwei i competition i barit hapoh Instagram kan. Long kata ka long ba lada phi thoh kawei ka comment, da phi bun likes ha ka comment jong phi em, te phin jop ïa ka prize mo kaba 6000 mo. Te nga pat nga la poi kumba 100 tam ki briew kiba like ïa ka comment jong nga mo. Sngewbha mo, te nga kyrpad ïa phi sien naduh ka mynsiem jong nga, sngewbha mo. Long shu text ïa nga hapoh Instagram, shu thoh Bah Nil tag ïa nga. Te ngan sa tag ïa phi ha kata ka comment jong nga, te sa like tang ïa i comment mo. Nai like re ka dur um lei ra. Like tang ïa i comment jong nga ba nga thoh neither dead nor love, te kumtu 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 nga thoh kan kawei comment. Te ngan pyni ïa phi kumno ban leh mo. Te ine ba leh kumne phi la i paidbah. Te kum kane kan, phi plie kane ka page, da nga la dep tag ïa phi, phin sa poi ha kane, phin da la poi kane, like tang ine ba nang kyndong ine mni hat dohnud, ñion tang itu dohnud like mo. Tang ita, tang ita i barit ha nga kyrpad ïa phi sha mo, paidbah. Te chol, ngin pynslem shuh, ngin ïaleh noh ïa kane ka reaction video paidbah, chalo. Ano itu? Production. DJ Wanshan, another one. Imilet, another one. Kali kereta, another one. Ale, ale, another one. Chalo, chalo. Nga la ready nga ta. Oi, bah DJ Wanshan ba phong freak, ba piti phong sut, bah. DJ Wanshan. DJ Wanshan. Tu Khalid pada DJ Khalid ni pada DJ Wanshan. Ap lang se. Ap lang. Ap lang. Oh, ba best ni sia guys. Wai ar lai sa. Ni Imilet. Imilet ki bet ban wai. Ala dep check ïa ki. Oh, start apa dia tu? Oi! Khanya. Pynkhih ki kti kjat. Ready ban ïarok paidbah. Ïoh beit. Ale, oh, peit la khot tu guys. La khot ki Imilet ïa ngi paidbah. Ready, rok paidbah ready, wut. Oh, ni bah DJ Wanshan jong ngi te, DJ te. Best palat. Oh, te la ani ok dia rendang. Jai, jai. Oh, peit da ïa kali ruh se. Ma. Ha sngi la poi beit stick kalor tang na. Lai compete hapoh VH1 hei hei. Hai. Terpeng bikti gijat ha. Sngap bha lyrics guys. Ai, lawan si ba. Lawan kan ap. Ap. Ap lawan kan. Oh, ba best au guy ruh kitai. Ale, ale Nga te. Khan ha ti ba phong rong lieh kan. Ni ba. Hai te i long. Komik ate long jokor hai biasa hai guys. Jingim ba sngewtynnat ngi dei ban ïaid leh shakhmat ma. Kmie leh sngewbha beit. Oh, te di la mih biang ba leh stunt ne. Pynthih ki tyrpeng. La pynli bynñi la koi. Ale, ale, wan sha na mynta. Ale guys. Chol. Are, sakit alor tu sia. Ai, ba DJ wan sha ïa ngi te. Oh, di, di, adi. Itu ma. I ban kdiah, di da. Oh, peit ïa ñiom ti sia. Bang ar ko ñiom bitai. Ñiom beit, ïoh beit, ïoh beit, ka dang ïoh la, ka dang ïoh beit, ïoh beit. Ah, la kut te la leit ka kerta. Oh, bita. Kane ka video te kudos ïa i bah DJ Wanchan, bad kine ki Imilate ma, kine sia arngut em ki la long kum Romeo and Juliet. Man ba ki rwai katu ka ap shiphang ruh, ni jingsngewtynnat ap shiphang, mynta so ale, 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 ale te la dep ar snem mynshuwa. Tangba itynnad pat ma, ne sia ki long kum Romeo and Juliet. Te ki la shna jingrwai ne sia ban hit beit, ban hit beit. Da kumno kumno ruh kan hit beit. Ka la hit shisha mynta, 4 million views la ïoh ma. Te ngin ïa kren shuh ine ka video. Ngin kren ïa shuh. Ki beit ne sia, ki tough, ki dakat. La don lei DJ Wanchan ite. Nga la peit ïa DJ Wanchan mo ba i shim interview ei, ka live jong i, mo mynshuwa i record video, i record jingrwai hapoh mobile i ei, mo itynnad mo peit mynta pat i la kiew shaduh shane ka thong kaba i kwah, nga tharai i dang kwah shuh shuh ban kiew mo. Te i la jan kumba 1 lak subscribers, nga tharai te sa ïarap lang ïa i paidbah ban poi noh, ngan sa buh ka link jong i hapoh description jong nga, jong ki Imilate ruh, bad ka jong ka jingrwai ruh ngan sa buh mo. Bad kumjuh ruh, nai klet ïa kata ka Instagram kaba nga ong ïa phi sia baroh khoit mo paidbah. Te hooid jingrwai ale, kane jingrwai party kane, jingrwai party, jingrwai leit picnic, mo, ïa shong tu bos dieng, bos saw, ïa ñiom beit, ïuh beit, tangba peit ïoh kdiah pat kan, hap ïa shad ba, antad, kdiah, kdiah, tak, tak, mo. Te chal paidbah, ngi la poi sha ba kut jong kane ka video. Te ngin sa sdang leh, ngin ïa mynta ngan sa continue bha biang ïa kane ka reaction video, ngin sdang ïa leh beit man ka por. Man ka ar sngi ngin sa release beit mo. Te da lada phim pat dep subscribe, subscribe noh. Te nga ïeit ïa phi sia baroh khoit. Kumba ngi ju pynkut man ka por. Ale ka, ari phet, ari phet. Nga kwah kdup re. Phet. Ale, ale. Ale, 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 ale kdup noh, ale, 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 ale khon, ale.